Kastab kabasuk babakmeni fi baro kaketeng jonga kadai Dayonika Shabong bat kaketeng jong kajingrai kabangaman rai menta kadai tang mami.
ngin ai kajing thap di kabajam na kabenda I Dayonika Shabong ibla rice ngot na de kajing Friday di kindiat ni kwa aban ngap na kinong bisa jing ayu pidon ban ong halor jong ka performance jong I Dayonika. Hello. Dayo, wa kajing rai ka bas ngutanan ka ba pipi rai. Kawing kwa aban ong kolong ba. Haba pi rai pide ban use habdan ki dynamics. Hang no ba pi hab ban rai kam jam ban ong loud. Hang no ba pi hab ban rai kam jam ro. Kata balong soft. Tikum shadien kadon hang to 1 to 1. Ngiong staccato mo hang to haba pi rai ru fem de ban drag pelat ya kajing rai. Te ba pi rai na do bastang kalong me kum ju hadu bokut. Te fi hab ban practice pa fi ban check iki dynamics. Kat kum jinglong jong ka jing rai kat kum ki lyrics. Ki dynamics ru ki hab long kum ta pi hab ban so thu hai ba pi hab ban ra e ka jing rai ka volume ban it loud hang no ba pi hab ban it soft staccato ka mot ba fi ki note skim join kim sustain kim jalan mo ti kum ha ka tu ka benta 1 to 1 ka tu pi hab ban use staccato hang to mo ti pidon ka sur ka bas ngotenat tabang angit pada pinang lap ban ne kam ba show all the best.